Ngam kynthoh ïano ïano. Kane ba ngi ba tip. Ka ktien u Blei ka tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait ïa ngi. Ka VPP ka wan mynta ban kren ïa ka jingshisha, kam kynthoh ïano ïano. Wei to u Prah. Haba ngi ong to u Prah u ba peh ïa kiei kiei baroh ban pynkhuid, ka VPP mynta ka rung sha ka jylli ban saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki ong ngi la ïoh ïa ka jylla kaba thymmai ka jong ngi, ka jylla kaba pura jong ngi, hano ka jylla kaba pura jong ngi? San ngut, san ngut ki ïa ban pynmukroh. Siew san lak ïa ki, la dap ïa ki. La dap namar ka pateng ka la wei jong ki khun ki kti jong ki. Ki ong ka jylla ka jong ngi ka la ïoh kaba pura, hano ki kot ki sla ka jong ngi ba pura, haduh mynta ka sngi ba don ba pynbeit. La don ka jingïalam ba la ai jingïalam ïa ka jylla ka jong ngi ba ong kaba pura ha u snem 1972 da ka Indira Gandhi kaba long ka nongïalam jong ka Congress. Hangno kata ka Congress ka la leh ei ïa ngi? Hangno kata ka party UDP kaba don ryngkat? Katba ki don kita ki party kaba thaw ka sorkar da 50 snem ba ngi la kynjoh ïa ka jingïoh jylla jong ngi, hangno ka la leh ei? Ka por ka la biang mynta. Paidbah, ngim donkam shuh ba ngin nang sngap, ba ngin shu hun, ngin shu lok khyllung, ngin shu shah ban thum hapdeng ïa ngi. Wat shah kren tiang jingbam. Te ka por ïa nga bad phi la dei ba ngin mih, ngin pyrkhat thymmai, ngin leh rangbah, ngin kren rangbah. Ka party VPP, lai tylli ki kyntien ka ai, ka ong da ka ktien nongwei, revive, restore, transform, ka mut ïa u revive ban pynkhie im. Pynkhie im ïa ka jaitbynriew, jingmut jingpyrkhat ka jong nga jong phi, phi ïohsngew ka jingrwai ba ngi tem mynne. Kaei ba ngin thaw thymmai, ba ngin thaw thymmai ki donkam kaei ba ngi kong ban pynkhuid lut, pynkhuid ïa ka pud plak ba ka ktien jong ngi ka ong, ka pud plak ka dei kaei? Ka corruption. Balei ka duk, balei ka jylla ka jong ngi, 1985, ka jylla ka jong ngi ka long kata ka jylla kaba pawnam ha ka pule ka pyrthei, kata ka mih ki snem la hiar, sa sa tang ka ram. Mano ba pynkynmaw ïa ka jylla ka jong ngi? Ka VPP ka pynkynmaw ïa ka jylla ka jong ngi? Em, ka VPP ka dei kaba thymmai mynta. Bad kane ka BJP, ka VPP mynta kan khyllem lut ha 18 ngut kine ki candidate kiba ka VPP ka pynïeng. Phi paidbah phi jied ym ïa ki nongïalam, phi jied ïa kita ki nongthaw aiñ. Bad ba ngi leit ma ngi hangtei, ngi leit ngin pynkhynñiuh ïa ka ïing dorbar thaw aiñ. Mynne kane ka buh kane ka jingkylli ba jong phi ha u Barit Adelbert, mynta u long kyrtong jong ka VPP, u buh ïa kane ka jingkylli ha kawei ka bhah thung kam thung jam. Bad na ka liang u Speaker u ong ngi donkam 10 ngut ban ïeng ban kyrshan ïa ka motion. Bad haba la dep ban kren, u la ai lad u Speaker ban kren ïa kita 10 ngut ban ïeng. Ym don ban ïeng mano mano. Shano kita ki 35 ngut ki MLA Khasi jong ngi kiba ong ngi ïeit ïa ka ri, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew? 36 ngut ki MLA kiba la u 30, la u 24, u 36. Ngi dei shim kita ngi dei kiba peit jingkheiñ, ngim nang ban kren jingkheiñ, phi ïohsngew ne. Ngi hap ban ïaid ïa ki jingkheiñ mynta. Phi ïohsngew, 49 tylli ki primary unit ki don ryngkat bad ngi ban kyrshan ba ngin ïoh ïa ka tiket ban khun na ka HSPDP. U paidbah u la khmih lynti ïa uta u Bah Bobby Kharshandi ba un ïoh ïa ka tiket HSPDP. Bad ïa u lada u ïoh u Kharshandi na kata ka tiket HSPDP, ka Nongstoiñ kan khynñiuh. U paidbah u don kata ka jingkyrmen, hynrei u don uwei u briew uba uta um dei u Khristan, u dei u Hindu, u ong U Blei um ai ïa kaei kaba ngi kwah, u ai ïa kaei kaba ngi donkam. U paidbah u kwah ïa ka HSPDP ba u Bah Bobby un ïakhun ïa ka HSPDP. Hynrei ngim shym la ïoh ïa kata. Hynrei mynta kum nga ong ïa phi, u ai kaei kaba ngi donkam, kaei kaba ngi donkam. Ka jaitbynriew ka donkam ïa ka VPP, ngi ïoh ïa kata kaba donkam. Kaba ngi ong ngi kwah ka dei kaba ngi kwah mynta, kaba donkam ka dei ka mynta, ka lashai ka lashisngi. Nga ïeh ïa phi ïa ka jingkylli, haba 27 tarik phi leit ban thap vote, tang kawei nga ong ïa phi, duwai ïa U Blei. Kum la ong mynta, ngim donkam ba phin ïathuh. Namar lada phi ïathuh, kan wan shibun kita ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. 27 tarik ka sngi ba phi leit ban thap vote. Duwai ba U Blei un kylam lynti. Hato phim kwah hangne phi ïa don? Hato ngin sa kut noh ban ïa khñium ha ki kyndon ki srap ki jong ngi, ngin sa khñium ha ki ïing ki sem ki jong ngi? Ka por ka la dei. Ym dei tang ma nga, ma phi ki paidbah ba lah ban pynkylla ïa ka jaitbynriew, namar ka jaitbynriew ka jong ngi lada kam kylla mynta, u 23 ka la long ka por kaba dei, kum u Soso Tham u ong, shisien ka sngi ngin sa long ki nongtong um jongno jongno. Hangne ngi nud ban pyrta, ha ri la jong leh ka bun. Ïa ïa leit ban ngan te Police Bazar, ïa ïa leit ban ngan te Palaban, ïa ïa leit ban ngan te Motor. Ngi ïa pyrta ri la jong ka leh bun. Kan u sngap mynta ka te Motor. U Bah Ardent u kwah ban leh ïa ka motor. U shah kyndang u shu CM namar balei? Ki khwan myntoi ki don kita ki ong nga ïeit ïa ka ri. Shano kita kiba ïeit ïa ka ri ki don mynta? Ïa ka MoU mano ba sign? Kiei kita ki party ba sign ka MoU? Ngam donkam ka pyrthei social media mynta, phi peit ïa ki mobile ki jong phi, phi ïohi hangto. Mano ba sign ïa ka MoU? Mynshuwa u dang don Maiñiu Ping, ki paidbah ki ong kumno, oh, uto u Sing Tymmen uba bieit. Mynta um don shuh, ki sdang ban ïa pynñiaw, ngi sngewkmen, ngi nang kyntait bynriew ngi pynñiaw mynta. U Maiñiu Ping u dang don, shi inshi ka khyndew ruh um ai sha Assam. Hynrei mynta, hadien ka jingkhlad ka jong u, katno tylli ki shnong ki la leit sha Assam, la ïap peng. La sa sign ïa kita ki briew ki bym don kata ka jingkhleh. Mynta ma nga ma phi paidbah, ngim donkam ïa u nongmihkhmat, ngi donkam ïa uta u briew uban thaw ïa ka aiñ ban shong, ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ka VPP. Tang kine ki kyntien ngam ïoh ban kren shibun, ba ïa ngi skhem da ka don kane ka rynsan ïa ba kine ki rangbah ba kane ka shnong ka la pynbeit, ngi sngewnguh ïa ki ba phi ki paidbah phi ïoh ban ithuh ïa nga mynta ka sngi. Nyngkong phi ïoh ban ïohsngew ïa ki jingkren ba ngeit ka sngi kaba khatduh ba ngin ïeng biang ka sngi, ïoh ban pynshai ïa phi kham bun. Tang kine ki kyntien ngeit ngi ai khublei ïa phi baroh, phi phai suk sha la ki ïong ki sem. Bad tang kawei rai ïa mynta ngi ïa pynkylla ban pynkut ïa kane, ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba u Hati bad u Bakiew haba ki kwah ban ïaid shata shi shiliang jong ka wah. Haba kin ïaid lyngba ka jingkieng, u Bakiew u la kiew ha ka met jong u Hati. Bad u la ïaid bad ka jingkieng ka la khynñiuh. Bad haba poi shata shiliang jong ka wah, u Bakiew u la leit ban pasiaw ha ka shkor jong u Hati. Bad u Bakiew u ong kumno? U ong, ma nga bad ma me ngi pynkhih ïa ka jingkieng. Mynta u paidbah jong ka khyndew ka Bri Hynñiewtrep kin pynkhih lyngba kane ka VPP. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ba ngin shem ïa ka shap ka sngi ha ka symbol u shap. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun.